ya ro I try ngai khublai I ya pi wei ha ka kerteng ka batiang tam u Jesus Christ ka khubor bangan wan ra sha phi ha ka ne ka step ka long wat pech sha ka jingbymlah jong phi hynrei pech sha uta ubala ka jingkali ka long u uta ubala ka tin jong ublai ki thu kitab Jeremiah glenong ka balai pho ar kat khot ka ar pho new ka ong hakmi ngalong utrai ublai ka do baro don ka bomla bat nga uta ubala kat kum kak tin ka jong ublai uta ubala ka kren shapang ublai ulong ubala halor ki ei baro bonsin ngi fel habangi pech tang shaka jingbymlah jongi habangi pech shalade ngi yo I ba kalong ka bomla badai namar katangi mat ke jing fel ha ke jing ka jongi ha ki rukom ki baper la kalong na kabenta ki basyakriya ublai teng la da ublai ka jing khang yangi bangin lej ya ka ban syakriya utrai ha kanunu ka benta ngi bu ngi ai dau ngi ong yo bangimla la ne ngamla ki wei ki khamla bat kani ka dei ka bangi pech ka jingbymlah jongi badon na pedeng jong phiru ki basngap ekani ka khubor ki badang don ha pedeng jong ki jingpule jong phi mat ki jing teng ba pi pech la de phi sngo ko ma phimla ya ka ban le bha bat teng na mar kata ka jing atatin ba phimla ban le bha phi mat ya ka jing phel hynrei ka ka bangila ban shem na ka tin ka jong ublai ka jing khot na ka tin ka jong ublai ka long ya ka bangin nom pech kata ka jingbymlah ka jongi hynrei ngin pech ublai ubalong ublai ubala haki ki baro kani ka kitab u Jeremiah ka dei ka ba ublai keren nang ba u Jeremiah kum ka jingkali ublai ong dan ka bomla bat nga bat manu ban jubab dei manga bat ma phi ban jubab ban ong om dan ka bomla bat utrai bat ngi puleru na kaktin ka jong ublai shitish ki Philippi klenong ka basau ka khot ka bakhat lai kaktin jong ublai ka ongala ban le ya ki ei baro ha uta uba pen shait bor yanga kani ka shitish ki Philippi ka dei ka blatho dau apostol Paul badu Paul ha ka jing yat lanti jong umat shibun ki jing ki ba lada upet tang kita ki jing kila ban long kata ka jing khanglat ya ba unya shaprang ya ka ban trei ya ka kam ka jong ublai kum utau apostol bat kum utau usyakri jong utrai hynrei ka ka bangila ban shem hang neu Paul uplau ong bangala ban le ki baro ha uta uba pen shait bor yanga kani ka dei ka jing khot ka jong ublai ru na ka benta jongi kum ki banget bang barabor ngin nom pech kata ka jingbymlah ka jongi hynrei ngin pech sya uta ublai ubangi syakri ubalong ublai ubala halor ki ei baro bat ngan peteng biang ya kani ka jing hikai ha kani ka step da ka bangin ya pech katukat ne ki nuksa na ka tin ka jong ublai ka baning kong ngin pech ka nuksa na ka kitab Genesis ka lenong ka bakhat pra kat khot ka bakhandai hadu khat sau hakani ka kitab Genesis ka yathu kumnu ba ki angel ki lalet ka ying ka jong u Abraham bat ka ka ba ki lalet ya kaban yathu ka khubor kalong ba kasara kan sayo khun tungan pulai ka tin jong ublai ka baong enda kumta kilai kali ha kasara katenga jong me uteu le thu hakmi kadan hakaying treb bat uwei la ong shisha ngan wan phai pat shame hamar kata ka ayom ka jing im keng bat hakmi kasara katenga jong me kan yo khun bat kasara kalio sngo ha ka jing khang ka ying treb ka balong na shadid jong u Abraham ru bat kasara kilala temen ki balaslem ki sngi karta jongki bat kalalawai no ya kasara banlong kat bakum karukom ki kenthei namar kata kasara kalarki samud halade kada ong wa enda ngala temen ngan yo kum kane kajing sngo bha hunmu bat ukenrat jongaru ulala temen puten bat kane kadei ka kabangila ban shem tin ka jong ublai ki athu banadu kalendong ka bakhat ar kitab Genesis ublai ulakular habaula khot yo Abraham ban penlong yo lane ban penlong na ka jaj ben riu ka bakrau bat kani ka jing kular ka jong ublai kalong ka baslem ompat shem la pendep o kaktin ka jong ublai dei tat enda habaka sara kala temen
bat endah bakasara kala temen kini ki angel ki belawan ka ying ka jong Abraham bat wei ula ong hau Abraham bangan sawan pai pat hame ha kayom jong ka jing im ken bat ha kami ka Sara ka tengah jome kan yo khun bat kani ka kantin ka Sara ka yo sngo kam don rengkat ha kani ka jakan rei ka don syadin jong kata ka ying trep bat kala yo sngowi ke ka ba uneu angel ula keren hau Abraham bat ha ba kala yo sngowi kani ka Sara kala pech de ka ong kumnu kata kala banlong habangala temen bat haba kala waino ru hanga kat bakum karukom ki kentei bat ba ukenrat jongau Abraham ru ula temen putet kani kadei ka bangila bansiem kumbangala pulai na kaktin ka jong ublei bat kad khot ka bakhat lai bat utrai ula ong hau Abraham hatu balei karki ka Sara kumni bat baka ong shisha ngan kha khun habangala temen dan ka ru ya ka ba umla utrai hakani kaya balabu ngan wan pai pat ken shami hamar kata ka ayom ka jing im te ka Sara kan yo ukun bat kani kadai ka bangila bansiem habaka Sara kalarki sammut ka bamut karki da ka jing atatin ka kata ka jing sammut ka bapensngau atatin ya ka kumnu kani kala banlong handai ka bangila bansiem ba angel ula ong biang balai baka Sara karki hatu don ka bomla bat utrai bat ula ong biang hakata ka ya blabu ngan wan pai pat syame hamar ka ayom ka jing im te ka Sara kan yo khun arsin ngiyo ibaw neu angel upen skem baka Sara kan yo khun bat kai ka bangila ban syem hangni ka Sara baka pechalade kadap da ka jing atatin bat kata ka jing atatin ka penlong ka bakan sngo samut kumno ba ngala bat kumno kan ni kala banlong habangala temen habakam don syu ka ayom yanga bangandang la ban pun bat kumno ngan la ban kha habangala temen habau kan rat jongaru Abraham ula temen handai ka ba uneu angelu la ong dan ka ru ka bomla bat utrai bat kani kadai ka bangila bansiem bun sin ru ha ka jing im jonga bat jong pi kum ki banget lani ki syakri ki jong ublei wat la dangila nget ila pediang ya uji su ha ka jing im jongi wat la don na pedeng jongi ru ke basyakri ya ublei hynrei shibun ngibu kita ki jing ha bangi pet ka jing bomla jongi komang ong menne teng la da ka pli ka jing khang yangi bangin trei ka kam ka jong ublei la de ngin syakri ya ublei syakata ka jing khang ka ba kham yar ka jing khang ka ba kham jengai bangila ban le na ka bentau trai bun sin ngi pet de bat ngibu jing kali kumnu ngala ban le ikani yo le se ki wei ki don ki wei pat ki ba kham la ban le bat kata ka khang lat no yangi wa la da utrai umut ya ka ban pendan kam wa la da utrai umut ban ra yangi ha kata ka jing syakri bat ladangi pechalade kata ka bangi pechalade ka bu put ka penlong yangi bangi mla ka ban ong hoi trai ngan le la ni hoi trai ngan le ikani bat ngi syukur kunno halade ya ka ba ublei udan kaplan na ka benta jongi lese ko mga ong ye pi dan na pedeng jong pi ki badan ki jing pule pi pet chalade pi ong ngam la ban le bha ka nei ka dei ka ba na ka benta jonga bad ha ka jakka ka ba pin tre shitom ba pin le bha phim la shu ka ban tre shitom ban le bha na mar ba pila pet syakata ka jing bom la jong pi handai ka ka ba kaktin ka jong ublei ka khot yang nga ba dia pi ka long tungin syem ye kata ka jing kut jing mut ka ba thamai nang ni syakmat balada don nap deng jong pi ki ba syakri ya ublei lada ublei ong ya pi ba pin le ka ba kham kraw na ka benta jong u pet ka jing la ka jong utrai pet kata ka jing kraw jong utaw bla khot ya pi bat la syem kata ka sin jam ban ong ngala ban le da kata ka jing pen syat bo jong utaw bla khot yanga dan nap deng jong pi ki balong ki khana school la ne ki khana pule haki kelas ki ba per la se pi mat ya ka jing pil la se pi mat ya ka jing sya job dei na mar ba pi pet shalade hare u try u khot yangi ha ka ne ka step ka long ya ka bangin pet u na ma dei da ma u ba pen la yangi ya ka bangin le kita ki ki bangingim la ban le dalade bad
Ani ka dei ka ei ka ba la sa don nap deng jong pi sya job hakikam ki jam jong pi pil hakata ka kam ka jam ka ba pi kmi lenti ba kan long ka ba bha pi kmi lenti ba ha ba pi trei ka nunu ka kam kan man bha ndai pi mat e kata ka jing bom man bha la ne pi mat e kata ka jing bom sei so ngala ban ong ka kam ka jam jong pi bat ka jing khot ka long ba pi nang ban pet sya ublei wat e kata ka khmat ka jong ublei wanra ya kata ka jing ka jong pi ka ba pi ngau bakalong ka ba wanra ka jing sya job ka wanra ka jing bomla ka jong pi sya utrai banong trai ngamat ka jing sya job ngamat kata ka jing bom saiso ka kam ka jam namar banga persyang ban trei laning persyang ban le ai tang dalade harai menta ngawan ban ra syame ngakut jingmut ya ka bangan trei ya ka banga dei ban trei la ne ban le da ka banga bu ya me hakmat bad da ka banga pet sya kata ka jingla ka jome bad da kata ka jingla ka jome ngan le la ne ngan trei wat ya kata ka bah banga sngo dala dehi bakalong ka bom la yanga bad kani ka dei ka tin ka jong ublei ka balengkot ka banga don ha kani ka step tu ngin pet sya kata ka jing bom la ka jongi hynrei ngin pet sya uta ubala ubakak tin ka jong ublei dalau angel upha ya ka baun keren kasara ban ong hatu don ka bom la bad utrai don ka bom la bad utrai kani ka dei ka tin ka jong ublei hakani ka pot tongan le ya ka ban duai ablei ngawan ban ai ngu ya me ka kerteng ka jong jisu namar kani ka khubor ko me ai nga bangala ban ye share leng ba kani ka channel hakani ka step ablei ngangai ba kani ka khubor kan long ka jing kar khu na ka benta jong kitu ki basngap iwei ki basngap kumba kala long ka jing kar khu yang ko try but to pen shat bor yangi ya ka ban nang ni sya khamat ngin petenge ka jing ka jongi ya ka bangin pet sya ki ba kraw na me la ne bangin pet sya kata ka jing bom la ka jongi harengin pet sya ka jing la ka jome brabor ngin nang ya ka ban bu ya me hakmat brabor ngin wanra ya kata ka kam ka bangis ngau bangim la ban le dalade bangin wanra sya me ban ong try pen shat bor yanga bangala ban le ka ni da ka jing la jongan rei da ka bor ka jome kumbakak tin jome ka ong upolo ang ngala ban le ki dau tau ba pen shat bor yanga ai ba ka niru kan long ka jing kop jongi bangin ya syakmat nang ne syakmat ablei bangin ya syaprang da ka bangin snow scam bangila ban le ki da kata ka jing pen shat bor ka jome la ka long ha ka jing syakri ngin syakri khambha ya me da ka jing pen shat bor jome la ka long ha ka pule puthi na ka benta ki to ki badang don na ka jing pule puthi ba na ka benta ki to ki ba don na ki kam ki jam ki ba ki mat ka jing sya job berobor harai try ya rap ki ba kin yo ka jing job da ka ba ki pet sya kata ka jing la bat kata ka jing kraw ka bor ka jome ablei ngai syame ka burom ka jingu baro ka kerteng ka dong jisu ngaduai amen.